and a state of greed. Ka ri India ka la ong ba ka ju ïakren man la ka por bad ki nongïalam jong ka ri Israel bad Palestine bad ka khubor kaba shai kdar bad kaba man la ka por naduh ba la sdang biang ka thma hapdeng jong ki ka long ban ïada na ka jingjur shuh shuh jong ka thma khnang ba yn lah ban pynthikna ban pynpoi ïa ki jingai jingïarap bad kumjuh ruh ban wanrah noh kham kloi ïa ka suk ka saiñ. Ka nongmihkhmat ba pura jong ka ri India sha ka United Nations ka Ruchira Kamboj ka la ïathuh hapoh ka UN General Assembly ba ka thma kaba dang ïaid shakhmat hapdeng ka ri Israel bad ki lehnoh Hamas ka la ïalam sha ka jingduh noh jong bun bah ki mynsiem jong ki riew paidbah, khamtam eh ki kynthei bad ki khyllung khynnah. Bad ka la wanrah ruh ïa ki jingeh kiba khraw eh ha kaba ïadei bad ki hok long briew man briew. Ka la ong ba kane ka long ka bym lah ban pdiang bad kaba ka ri India ka la pynrem jur ruh ha kaba ïadei bad ka jingïap jong ki riew paidbah.